Kipat riunget ka balang Katholik ha Nongkhlaw, ka Shnong ka bahap ha ka Jingpet Jingkhmi ka parisarang belang, kila penlong ya ka lempung Jinghikai halor ka pang, ka Nongrem jong ka Jingngeit Katholik, na ka benta ki longkmi longkpa bat ki khon Samla ki ba na kene ka Shnong bat ha ki Shnong Bamarjan. Ya kene ka lempung layalam da Reverend Padar Edmund Lakra, Padar Rangba bat Reverend Padar Jeffrey Kharkongor, Padar Senrop, ki bala penmenta ya ka mas bakhut ka bala syo ya ki mensim jo ki pat riunget ki bala yo benta ha ki jingle niam baro. Ka jingthmu jong kane ka lumpung ka long ban ai jinghikai ka bas kem bat ka ba Jylliew ya ka Jingngeit jong ki pat ba Katholik ha kane ka than ki ba ker saudong da ki wei pat ki jat niam ki ba kia kendu bat ya terekam man la kasngi. Ya kane ka lumpung la penlong ha kasngi sajan bat kasngi ublei arpusau bat arpusan terik urempang. Kipat riunget Katholik kilawan syakane ke lempung da ka jing syongshet bat jing rem mensim ka bajur. Ubak kan sa yau penyau Presiden Seng Rangba Nostan Diocese rengkat ki wei pat ki riu khmat jong kane ka seng, ki sistar kilawan ban pensngan bat kila syem benta da ka mensim ka badap da ka jing kemen. Ubak Charles Palyar bat ka kong Elizabeth Shangrit ki shikurem ki ba sandur yala ka long ying long sem ka baskem, kilalong ki so peninam bapaka naga benta ki long yeng long sem Katholik haka diocese barok away. Ka jing jong kini ki shijur kalong ka way na kinuksa bala bena nam na markide ki sembai baklan jong ka balang ha pedeng ki para Shnong ki babut ki way pat ki Jingngeit. Ubak kan saya penyau ula batai syai bat sani bha haka jingle niam mani sakramen halor ka pang. Kajing ba mensim ba uji su ula ai pateng ban penklan ya ki pat riunget lengba ka met bat ka snam jong u ha ka dur jong ukpu bat ka wan ki bangi khot it ka Eucharist bakhut. Hadian kini ki jinghikai bat ki jingle niam ba ya kendu mensim bat ublei ha kini ki arsngi ki pat riunget ki lalit pai shala ki yeng ki sem ki Shnong ki thau da ka jing rehem mensim bat da ka Jingngeit Katholik ka bas kem triang ban betengnya ki kam ki jam ba man kasngi ha ka jing jong ki. Jylliew, lingba ka gospel utrai Jesu ukhot yeni Eutung Lazarus tomino na lumjingta Lazarus basmau tum imbiang unik na lumjingta Yang tu kun bamarwe jong ke kentay hanan balana ha ka krong bangnek bantak no baulaya Jesu pensange wong tu kena ko kun to yang to kena wa imbiang Ya ke kunjung Jairus kabalayat kebalayam untuk Jesu rum to kamrah ko kun to kina kato ka kena ka imbiang ka ariang ka pankewin ya kato ka Jylliew Galilea ba kisendang ka ting na ka takta Jesu ang to jajay ka jajay kiba manla Jesu ang to pet kira pet kiba kelut wang toyos ngau kira yos ngau kiba menang kira wang to pli to kira no kira kira shikanti na ukalalo tekaju abawang kali kalong ka metjona kalong sisa akunta abawang kali kalong ka samjona kalong sisa akunta nama ulok belai ubala penlong ye ke barok tak bong tolong abang tahu ke petai kamar yang tolong ke jinsha lalong tolong ke sini to penekran ke jinsha ba ke jindum lalong ke barok dia bawang kali kalong ka metjona Tetap kalong sisa konta, umkan kaya. Abang kali kalong kesam juna. Tetap kalong sisa konta, umkan kaya. Nama mau penjenai, ya ke keberdekaan, ya ke patemen juu di Israel, pateng duhendai. Ha katu, kapasi kebun kita,
Ini kepala itu kejingan yang ujung kejingan. Dan nama kita konon kepada tips kan.